Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Katkum ki khubor balayok lum ka kurim jong Prime Minister barim jong ka Nepal ka arzu rana deuba kala Shah thang mennin hakapor bajur bah ka jingaki ha Kathmandu Nepal. U Prime Minister barim u bahadur deuba ula Shah syok ru haki paidbah hadieñ bakila lech ka yeng ka basak mau ha budhanali kantha ka badan ha Kathmandu ha pokari Nepal. Ya bahadur layo i bolamen saujur kaba ya ka arzu ka balamen sau layo i balayalam ya ka syaka surak ka skul ka balong trairu da ka arzu kala Shah thang haki paidbah ki bakluj halor kan ka jingle jang ka sarkar Nepal. Hadin ka tukat ni porpat ka khubor balatikna kala ong baka arzu kala yapno hadin bakala shitom jur hadin kan ka jingsha syo haki paidbah. Mennen u Prime Minister jang ka Nepal u KP Sharma Oli u badai bat u Presiden u Ramchandra Podel kila hershukino hadin bajur kata ka jingki jangki paidbah bat ru ka jingbam hun jangki paidbah ya kate ka jingpenya ya kari Nepal kabala ru ban penmi ya kata ka jing sngo haki paidbah badan kata ka jingkwa ban set ya ka jingmi jangki hok kum kila pathai kubor leng baki social media.